Tuba Kit Borlang Longram State Secretary Jongka Party NPP ulather tinge yo President Rangba Jongka Party VPP kata yo Arden Miller Basayaman hakawe kajingalang paipa hashnong Mountain Row Rangthong Southwest Khasi Hills District baki lamit tang ka wo daw wo dang ya ki katu kani kilar pathai khubor ki bala pau hakajilla ya ka persang khamtam jong barden wat ya ki nong thok khubor wat ya kita ki news channel ki bala pau kum ka batesi kum ti seben ngayo i wong ba kini kita ki fake news ngim don kam ye ki bakum kini ki chat khubor ki chat news channel hanrai nga ong la da ulong consent ya kata ka kedu kam kedu jam ka channel jong T7 jong batisi ka ai kam da ki thawat ki khon samla jo ka jai preu ban trei ha ka channel ka jong ki kata ka de ki sisa ka bang hapan tel ngayon i haswa ka election ada arthulai but haswa ka election MP kipon kita ki nong thok kubar ki wei pa ki YouTube channel ki ba mangi so thop ha ya ko kom thok jong ki ya ko kom le ring video jong ki balong kum kita lakukan pendon kam na kuingetin ki balong kum kita ki sangat ki bayarap banten pertana kamta jong ka seng VPP ngingin kenok baki dei kita ki fake news hanrai ngayo i baki ton kartu kadai ki bangampa banjer ketai hanrai ki pai baki tip sai kedar benta baki bakom kita kiyo penbanda ka awat lande kiyo ada riwan daka tiket MBC daka tiket MBC bisa ya pe mano na pre kita ngajuang berbor berbor di perlok YouTuber menakane order mulai ngai kedo berway perlok ngong balai mapi YouTuber pintu ya rablem naga beta jongi ki MBP iyo ngajat badi perlok te bakin kan ya tho ya pe ladang penmi ya ki video ki jong phi duna palat ki ba like ki ba share ki ba subscribe ki ba comment na ta kanau ka dunong ya ke channel ki ni to perlo hanrai ladang ile ya ki wei pa kham tam ya ku VPP ngiyo pun ki like ki comment ki ba subscribe tengah hade pro sutu ya ta ko to lada naga jingkren ben lada jing penmi ya ki negative news naga betajungi kaya rap ban aija aido ya phi pansa ya ka lok ki khon ki jo phi ngom le to na kren ben shibon ta jungi ro kam le